Mentakas ngi kalai Pautrik Ujilio ka National People's Youth Front NPYF Meghalaya kala Pinram Jur Hador ka Jingkran jong General Secretary ka All India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee u bala kenno ba ka National People's Party kadai ka virus ni ka knyang jingpang unong aktin ka NPYF u ba bajok pengrup la dawaru ya ka wei ni kot khubor phareng jong ka jilla ba ka de ban panma mardor halor ka jingkno yo minturang ba ka jilla u konrat sangma ba u de u rio thok rio shukor Ula ongru baka ni ka jingkran amtang baka nyauben tang ya ka parti NPP henre ya ka jallahi barok kawai. Impajui baka media fraternity kalamur ban boycott ya ka program jong ka Trinamool Congress nomor bala sya haras palan. Ni sosi banyu I kumtu ba ka political party ke pedangwan thumai ka kwa on penkiem ya kata ka VIP culture hakane ka state ke jongi da ka ba Nyoi katu barak boy ke state kena benas. Tidak berjing sosi ba ke headlines ke bami mentas ni apa Shillong Times ke ba kat eu constitutional head jong ke state ke jongi honorable chief minister ki ai ke tag kum utau conman jong jela jongi. Kane kade ka insult tang ya ke parti NPP jongi ndrei kade ka insult ya ke state ke jongi namar ba eu chief minister jongi lajit daki MLA ki badan buram ki bala Syak penjawab lagi konstituensi berpair-pair. Nga snow ba, nga kwa ba, kani ka newspaper, nga pangai lah kedau, kani ban apologize immediately namar ba, kum kini kiki kemud ka pensosi. Bara bangi apai pat siya ka ba, kini kintentian tiba Abhishek Banerjee, National General Secretary jong ka Trinamool Congress, ba ulak hot ya ka NPP virus. Badulaong ba ka TMC de kata ka vaksin. Kani ka ikay kapani ka jing yalam bakla ka jongu ka jing keran khulung ka jongu ba ya ka political party ban khot kumu virus kade ka bangi kamdan hakano kano ka science analogy ka term ban ong ba any political party kade ka virus kata kade ka dingkong but kapaa kade ka insult ya ka laipunyo 0.1% ka vote share hakaba ke NPP ka dan menta ka jala ka jongi kade ke insult ya barok ki nong kersyan jo ke NPP hapo ka state ka jongi ba ki khot virus ya ka party NPP